Salesian Province jong Shillong menta sngi khat sao tarik U Nohprah kalayo U Provincial Thymmai hai Phadar John Zosiama SDB. Ya kani ka Khubor babha la ai U Phadar Biju Michael ubade U regional ka South Asia na Rome. U Phadar John Zosiama un shimti kumu provincial balai jong Shillong Province hadien baka samoi provincial jong Phadar Paul O Lyngkot kan sakut no haka arpu sao tarik U Jymmang hajar arpu sao. U Phadar John Zosiama udei U Phadar Mizo nyngkong banyo yakani ka kyrdan Shillong Provincial. Lakhaya u haka arpau tarik unai lar khat khandai spa nyo pholai bat la pynkyntang Phadar u haka arpau tarik ubanai Nohprah hajar lai bat hakini ki hinriu snem baladem uladeiru u Vice Provincial jong Shillong Province.